Ka Khasi Students Union, KSU, ka la pyllait ïa ka documentary film mynta ka sngi ka 20 tarik u Lber 2023, ka sngi ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh snem kaba 45 jong ka seng. Katei ka documentary film ka sakhi ïa ka jingïaid lynti ka seng naduh ba la seng ïa ka. Ïa katei ka documentary la pyllait paidbah da u GS barim jong ka seng u Bah Jeffrey Basan bad u President barim u Bah Michael Syiem. Bah Lambok Star, President jong ka KSU. Bad baroh ki nongïalam ki barim, kynthei shynrang, kiba ha ïing ha sem jong ki nongïalam KSU, bad baroh kiba don hapoh kane ka compound jong ka State Central Library. Ha ka por ba ngi sdang ha u snem 76 ngi sdang ban ïakynduh ïa ki nongïalam jong ki college bapher bapher. Bad ngi sa poi sha university. Ka la don ka jingïakren, ka jingïatai ha ki khep kiba bun, bun sien ngi la ïakynduh. Na kawei ka ïing sha kawei ka ïing, na kawei dukan sha sha kawei dukan sha. Teng teng ngi shong ha phyllaw jong ki college. Ngi poi ka por ba ngi ïa shong khatduh de hapoh Khasi National Dorbar Hall kaba rim. Bad hangta ngi la ïa rai kaei ka kyrteng kaba ngin ai. Bad ka kyrteng kaba mih ha kato ka por don kiba ong Skhem ka nongrim, ba ïohi jngai bad khamtam kiba don ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, kumno ban pyndur ha kane ka pateng ka mynta. Ka jingtyrha kiba bun ngi hap ban kit ïa ka lyngkor jong ngi. Ka jingeh kiba bun ngi hap ban ïakren na ka por sha ka por. Hynrei kaei ba nga kwah ban kren khamtam ïa ki khun samla ka long, kiba long ki long mynta bad ki nongpynteng ïa kata ka jingïakhun. Kumno pynwandur ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga sngew ban ong, wat ai ba kata ka mynsiem ïaleh, ka mynsiem lynade bad ka mynsiem kheiñduh kan lip noh na ngi iwei pa iwei. Lada ngi pynrung ïa kata ka rukom pyrkhat pyrdaiñ kaba skhem, kumno ïa kaba ngin tei ïa kane ka jaitbynriew. Wat hapdeng ka jingartatien, wat hapdeng ka jingtynjuh kiba pher bapher, wat hapdeng kita ki jingbor nasbar ki pyrshang, kumno ïa kaba pynjot pynpra ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga sngew ban ong, lada kita ki samla ki don ïa kata ka thong ban kitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ka jaitbynriew jong ngi kan ïeng ka song na ka por sha ka por. Ngan shu pynkynmaw, ki dang don kiba buh jingkylli ha kine ki khyndiat sngi. Ki don kiba kren ha kine ki taïew, kine ki bnai ba leit noh baroh. Balei ka KSU kam ju mih rynsan ha kata ka saiñ pyrthei? Nga sngew ban ong, ka KSU kam ju mih tang shisien ha ka 5 snem. Ka KSU ka mih shi rta ka jingim namar ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi la mih madan na ka por sha ka por. Ngi la sacrifice mynta bun bah. Ngim donkam ban put turoi, ngim donkam ban ïa ksum kti na bynta, hynrei ngi shu ksum kti, ngi shah jingshah kynthoh, ngi shah jingshah beiñ na ki daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ai ba kane ka pateng, nga sngew ban ong, ka nang khlaiñ na ka por sha ka por. Bad khamtam ki khun samla ki nang skhem ha ka nongrim. Ngin ïaid shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei da ka jingtip briew bad tip Blei. Ym don mano mano ba lah pynjot pynpra ïa ka jaitbynriew katba nongthaw nongai bor ïa ki khun samla ban trun ïa sha kam treikam jong ka. Ha kine ki khyndiat sngi dang don ki nongkyrshan ba radbah jong KSU, ki khun samla, ka dang kynduh, dang ong ïa nga, ïaid da husiar khamtam da ka juk ba mynta. Ki don shibun kiba ap thap kumno ban jot pynpra ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki don shibun kiba ap thap kumno ïa ka ban pynsniew, kumno ban don ka jingthmu kaba sniew ïa ki nongïalam bad ki dkhot jong KSU ha ki bynta bapher bapher. Hynrei nga sngew ban ong tang ne kawei, ngim donkam kita ki nongpahara. Hynrei nga ong barabor ïa ki dkhot, u nongpahara jong ngi ba khmat tam dei u buh nongthaw. Ngim tieng bad ngim don kata jingsir haba ngi ïaid bad ngi pyrshang ban leh kaba bha tam. Ba ngi sngewthuh shai ba ngi trei ka kam namar ban pynim, khamtam kumjuh namar ban pynskhem ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki don shibun bah ki pari ki para dkhot ki issue bapher bapher dang sahteng. Ngi hap ban ïakren, ngi hap pynsngew sha sorkar na ka por sha ka por. Hynrei tang kawei ngi sngewbha ban ong, ka KSU kan ïai long ka nongpynbeit lada ka sorkar ka bakla. Ka KSU kan ïai long ka nongwoh kjat lada sorkar ka leh ïa ka bym dei. Bad ka KSU kan don ïai long kata ka kynhun kaban long kaban tied tyrnem ïa ka jingkhang Secretariat lada ka sorkar ka rai bakla ïa ki issue jong ka jaitbynriew. Kam dei ba ngi ong ba ngi sngew ba ka KSU ka long halor, hynrei ngi don da ka jingsngewkitkhlieh, jingsngewdabrang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki bun ki kren ha kine ki sngi ki dang ong, husiar kaei kaban sa jia ha kine ki san snem ki ban wan. Shaphang kata ka jingwan pyrshang ka sorkar India ban wanrah ka lynti rel. Ka jingpyrshang jong sorkar India kumno ban tih ïa u uranium. Hynrei nga sngewbha ban ong da kaba shai, ka kyrwoh ha kane ka sngi sha ki paralok ba snam khamtam sha sorkar ka long, lada ka sorkar ka thmu ban tih uranium, tih khlong shuwa ïa u klong snam u jong nga u jong phi, khamtam ki dkhot jong ka jaitbynriew. Lada ka sorkar ka thmu ban wanrah kata ka lynti rel, nga sngewbha ban ong pynurlong shuwa ïa ki aiñ kanun ngi la dawa. Lada ka sorkar ka leh pyrshah, ngim banse ban thom ïa ka sang bad kaei ba la jia u 2017 kan kham shyrkhei shuh shuh. Lada ka sorkar ka leh kumwan bad ka leh pyrshah ïa ka rai jong ki khun u bri u Hynñiewtrep baroh kawei. Kata ka rai kaba skhem kan hap ban phah ka kyrwoh sorkar. Ngi la angnud naduh ki 1947 ter ter ban urlong kata ka pyntreikam kata ka Inner Line Permit. Hynrei ngim tip 2019 hangne hapoh Phyllaw Sostham ngi dang kren katto ka janmiet ba ngi ap ban pass, ka sorkar ka la pass ïa kata ka resolution halor ka ILP. Hynrei sngewsih ban ong ko ki para ri, kata ka resolution ka dang thiah thai hangtei hapoh nongbah Delhi. Ar tylli ki resolution na ka liang sorkar jylla ka la pass ban pynurlong noh, ban pynrung ïa ka ktien Khasi khyndiat ba phra, ban pyntreikam ïa ka ILP. Hynrei kita ngim tip, ai ngin sa buh jingkylli ïa kita ba bat lakam jong ka synshar khadar hapoh jong jylla baroh kawei. Hynrei tang kawei nga sngewbha ban ong khamtam ki samla ki dkhot jong jaitbynriew, kam slem kata jingleh la ka jlan ne ka lyngkot, kam slem kita ki issue kin urlong noh na kita ki shim por, hynrei kaba kongsan ka long ka jingïakhun bad ka mynsiem ïaleh, ka mynsiem shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kam dei man thait ha ki tyrpeng kiba lung jong ngi kum ki khun samla. Ai ba kane ka sngi, kane ka sngi kaba ngi donkam ka jingpyrsad mynsiem kum ka seng hapdeng ka jingduna ha jinglong briew, ba ngin pyntyllun sha lynti treikam. Ngim dei ki briew ba la oh shrong, ngim dei ki briew ba bit ba biang, hynrei ngi dang dei tang u briew bad ngi dei tang kita ki briew. Hynrei ngi don ka jingkyrpad kaba sngewrit na ki longkmie ki longkpa, ki riew rangbah na kylleng jong u briew Hynñiewtrep. Buh lem ka jingduwai ïa kaba ngin nang lah ban pyntyllun sha lynti treikam ha ka lynti ba dei. Kdew ka jingduna, ngin pynwandur ïa kita kiei namar ka jingbha, khamtam ban pynskhem ïa ka lynti treikam jong ka KSU. Ka KSU kan ym kut ha kine 45 snem. Ka KSU kan ïa shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei na ka por sha ka por. Kyntang ïa wai nga sngewbha ban ong, ko ki para ri ki paralok ba snam, ka por nga sngewbha khot ïa ngi uwei pa uwei ka la juk kaba ngi im ïa kata ka dor jong ka jingkitkhlieh bad ba kongsan ka long ka dor jong ka jingïatylli. Ngi pat ngi pra kum ka jaitbynriew kine ki sngi, ka jingïatan tyllai, ka jingïamutdur sniew bad khamtam ngi ong ba ka jaitbynriew ba ka dang duna jingpynpaw, hynrei nga sngewbha ban ong ka bun palat ka jingïapat. Ai ba ngi ba ngin shim lang ta ka jingkhlieh, ngin sop spah ïa kita kiei ki jingjia ha jaitbynriew jong ngi. Bad ba khatduh ngan ym lah khlem da pynpaw ka jingsngew pyrto, ka jingsngew burom ïa ki nurse, ki doktor na ki hospital bapher bapher bym shym la kyrngah ban ñiah ki snam kiba la jaw na ka met jong ki dkhot, kiba la sei u kuli na ka met jong ki dkhot bad kiba la shimti ruh kumno ban pynkoit ïa ki. Bad ka don ruh ka khyllipmat ka dei ma ki ba sumar wat ïa kita ki dkhot jong ka seng ne ki lam sem ba la khlad noh na sla pyrthei ha ka jingïaleh bapher bapher. Blei Trai Kynrad ban kyrkhu ïa ngi. Khamtam ïa wai nga sngewbha ban ong, ai ba kane ka sur kaba jam nga kwah ban kyrpad ki para dkhot, ngin pyrta lai sien lai wad ïa ka ktien phira jong ka seng. March Phareng!